Ya kani ka mono act ha kani ka por la shim na ka gospel kat kum ujong Matthias, Lucas, bat Markus. Now Matthias pila ban shem ha kalenong ka bakandai ka khot arpo bat arpu ar. Na ka gospel Markus kalenong ka basan ka khot arpu san hadu lai pu saw. Bat ka gospel Lucas lenong ka bapra ka khot ka saw pulai hadu saw pu pra. Menta nginyo ya ka mono act. Lakut se kilat nga. Pemnon lat syuk menyerap. Ya nga. Ya kan higa jing shitom jo nga. Pi kan no mga janjar. Kan no mga shitom. Nyerap se. Nyerap se ya nga. Nga isin ay sikat day pi ko kabriyo kabala syam ya kane ka jing janjar ka jing shitom ha ka met ka jong pa ndai payo i bangala persyang lut kilat kilenti baro kat ki bangadon but kat ki bangadon ka jing tip ndai ngam la syu menyerap. What's going on? Syaiman. Nanlajuan ka jing sumar. Kat arsnam. Arnab janjar ngala sitam ngerasa iben dan syok banjan banga lalong kebetingit baru kikir lun nga ngam dan bayang masam syo iban isin ay nga ngam dan long ngam dan jor syo kiman yarap ya nga ngalong tanggap riyo kabatingit kabom koy Manuk Mansat Man pen kuat ya nga Man pen kia ya nga Kabat Tengit Kabat syita Ingat siapa? Saya ingat lihat sumar. Tak ingat siapa. Kisbai rupa ngam dan syok. Lat para. Ngam dan syok. Thatu ngân nhọ biang em cái chính kia ngân nhọ biang em phần lòng có bóng tiết chua hai cái em lăng cái xã lăng Thatu ngân nhọ biang em cái chính kia cái chính ngông khôi
Manu kita gibaya kenwen siya ta sabat. Manu kita syungan pet. Syai pia mare ke ai kani gajinya kenwen gajinya kentur kat ni. Palai jayu. Hamdem udan ujisu bana Nazaret udan hak ni ka shnong ka jongi pat kibrio barok ya be namar ula ban pen kia ula ban pen kia yang ngaru on pen kia ya pa ka brio ka batingit ka brio ka bom khoi ka brio ka bala ni baro hasnong hatang itip khat arsnem paladon hakan ne ka jinglong tingit ka jinglong bom khoi ka met ka jong pa kat kum ka an ka jo Moses ka ya ka kenthai ka di bandong tang nyosngi kum ka di ka jinglong jong pa ha ka shibnai handai ma pa khat arsnem palakit ya ka ne ka jinglong bom khoi panut banek ta ya ujisu ma pa ka brio ka batingit Hamtip bakaan ke jong Moses kamsha ya pa banne kumta ke rung biang no siyen hot pin i ka khamat ke jong pa dan bakwa bantur hajan jong pa ke nyok lei banne kta yu ta unong pen khia Aku sekalat ya nga. Aku sekalat ya nga. Aku sekalat ya nga. Baru gila iban nun ya nga. Aku sekalat ya nga. Ngam tre at kot kalat yang aku ni. Ngam tre man sa skor kita kijing pet ben kibrio yang ah. Ngam tre ngan yo biang ye kijing pen kia. Ngan let ha bau nong pen kia udon hang ni hajan. Udon hajan ubalaman pen kia yang ah. Kumno nganam let. Ngan yan, ngan tor, raka jing slor. Mangan let, saban on uji su balaman pen kia. Ngan let. Hey, pa Gabriel. Siya ay panlet pan. Ban kata bagi jangkop unong ben kia piwat ben sange su yang ngan let ngantor ngantor saya unong ben kia udah ngatang syuyok ta ya kejan kop jong ngan sayok ya ngalak ya bakta yang ku kenal kisenran kilong kat ni ki brio ki kentur ki pengyan me ong bakta ya me saya isu try ngintip bakta ya me don
manore mano bakta nga namar nga snotho baka bor kalami no nga kagantay da ka jingkiyo kalapay su Jisu kadran mga magta maaf sebenarnya enggak aneh ngaptep syute aneh ceno aneh aku pno kan ars nam de kenran ngala shitong ngala jenjar nga jingpang kejingpang ni senam kapag imuria baru akil isi lot yang akil akan talot yang kat kum ka ngam de syok man ya jan bat noru Henry ngayak sengo pamedon mewan te trai ngaong ngatang syok ta ikin jan kop cuk me ngan yok ya pachi sya te trai ngala yok ya Ngayokya. Tukermen ko kakon. Kadai ka jingat ka jong pa. Kau lapen kia ya pa. Kelet ha ka jingsuk. Pato longru ka bala kia pa. Na ka jingpang ka jong pa. Buona trai. Buona trai. Hadian ba pilayo iya katu ka mono act ngakwa ban wanra ijab jingbatay ibalengkot syapang kani ka jankop kabakirang ba ajiu ki kop bat la hukum kat kum ka an gejong Moses bakide ban kop bat kadai ka jingbatha ka jong ublay lingba Moses ya ki jiu bakin ha ka jankop ka jongki bakin shna ya kini ki jingjir thiaw ha kirmyang ki jan jongki Tia kania ka jan kadai ka baki jiu ki ong kata ka talit. Bat hapo ermiang jong kani ka talit ki don kini ki ksai ki balak jerthiau ki bate kat kum ka jing betha ka jong ublay lengba Moses baki rang ba jiu lani ki rang ba Hebrew ki ju kum. Tia kani ka dekat lengba kani ka kitab jingken lenong ba khatsan ka dekat lai punyo do sau pau ka ong kum ni. Tia utrai ula kren ha Moses uda ong. Tu kren haki kun Israel, tu ongru haki bakin thau ki jing jerthiau, hakir myang ki jan jongki, haki jing kha pateng par jongki, bat kin bo ya ka jing te baberyong halor kita ki jing jerthiau jong kir myang jan. Te kan long hapi kum ka jing jerthiau, ba haba phi khmi ya ka phin kin mau ya ki hukum baro ki jong utrai. Bat phin le ru ya ki, bat phin ombe kat ba kum la ka jong ka donut bat la ki jong ki khmat ya ki ba pila ju be brai ba phin yo ken mau bat phin le ru ya ki hukum jonga baro bat ba phin long khuj ha ublei jong phi nga utrai ublei jong phi ubalawan lam ye phi nagari Egypt ba ngan long ublei ye phi ngalong utrai ublei jong phi kini ki de ki kentien na ka kitab ka jingken na nong bakhat san khot lai punyo do saupo ka ba ublay ula hukum manthau yikini ki jingjer thiaw ha ki jan kop jong ki rangba jiu lani ki rangba Hebrew ti hooj wat ladang ngam dadon kata ka jingtip ka batikna wat lakat tu kat ni ki jingwat benia ka jonga handai la shutharai ba uji suru lese ha kata ka sngi ka ba ka tu ka breu ka ba pang misnam kalekta yakir myang ki jan kop ki jong u langet ba
และเสียกันเล็ดบันตายากินเนี่ยกิจึงจรเที่ยวหาปอกิรเมียงกับจันกุบจงอูบาดบากะละยกเขียเตngitip bakane ka de ka hukum ka jong ublay ka ba ula ai ya ki Hebrew ya ki Jew bat kila kongo ya kata bat hoot kani ka long ka dak jong kita ka Jacob ka ba let si kani ka brio ka la kita bat kala yo ya ka jing penkhia baka bon naka met ka jong Jisu ka lami pan penkhia ya ka bat hoot hang ni nga shukwa ban ong shikantian arkantian man kdaw PE baka tu ka brio ka balayo ya ka tu ka jingpang kala sha iben ka bang ong manta ka ta baki ka sha stigmatize bat le si ha ka ni ka por ka ba manta haw news nam arajar arphau ha ka bang iman ya ka ni ka jing one len shop jong ka ni ka klam COVID-19 bat ngitip keleng satlak ka partai kumno baki brio ki balayo shakta haw ni khunyang jingpang ki mat ya kata ka jing shakren ben ki mat ya ka jing haban kiar bat hoot kita ki kendon ki ba ka sarkar bat ki tenat jong ka kot ka khiar ki ai ka long ba ngin penjengai iwei na iwei ka don kata ka social distancing ka paki ong lani ka jing penjengai iwei na iwei yo ba ka ni ka khlam kan yo ban kata ban ya bed iwei ni iwei ti let si namar ngimat ya kani ka jing penya khlat ka bakum kani ka briu ru ha ta ka por wat la kam dei ka jing pang ka ba ya bit ka baka ka don henre ka don pat kata ka jing khen ka jong ki bakalong ka ba bom khoj bat ka ba tingit bat bon ki penjengan na ka bat ki don le si ngila ban ong ya kata ka physical distancing naka penjengai naka bat ki pet benya ka henre ka bakum kata ka jing mat jong ka ya kum kata ka jing jenjar men sim ka jing no men sim henre penban ha bakala yo I bat kala tip bat kala yo sngo bo Jisu uwan hang ta hasnong jong ka kala yang da ka baslur ko maka thim mentar usnam ro ko ong long slur ban ra ya ka jing kala kan ni ro kala yang da ka baslur na kata ka jing long apat ka jing im ka jong ka jing mat ya kata ka jing pang bat kala penyan kala kentur na uta upat ba belian ubala kentur bala sop yo Jisu na ka diang na ka mon bahkan yo ya kata ka thong ban yo ta ya ka jing pen khia ka bala ban yo tang na u Jisu bat shisha kala ta ya kata ka remyang jan ka jong Jisu bat kala yo khia bat kala yo pat ya ka jing thamai ka jing im ka jong u tiling ba ini jing batai ba khendiat nga kenturu yangi war ha pedeng ka jing syam jongi ya kan ni ka jing ya takho ya kan ni ka klam ka balawan ra ya shi bon ki jing kala ha ka emlang ka salang to ai bang ngilu ngin yang da ka jing shilor ngin yang da ka jing sngosin ai ya ki we ngin yang da ka jing kit khle na ka benta yala dia na ka benta ki we bangin la ban job ya kan ni ka klam ho oi ki doktor ba ki scientist ki tre ya ka jing tre jong ki ban wan iki dawai ki da shin hanai kum ki bangai ngitip bangi don ka jingpen khia ka tien ka jong ublai hi ka ong nga kwa ban pule khendian na u malaki ka nong ka saud khot ka ba ar ka ong henrei ha ki phi ki ba shep tieng ya ka kerteng jonga kan mi ka sngi ka hok bat ka jingpen khia ha ki thap nyang jong ka bat phin yo mi shabar bat phin ren siet kum ki khon phin yo mi shabar bat phin ren siet kum ki khon masi babsa ha yeng bat phin yo mi shabar ngimat eki lockdown ngimat eki curfew namar ka jing don jong kani ka jing pang COVID-19 henrai kum ki banget to ai bangin don ka jing kermen kumo Jisu lo ong ya kani ka brio to kermen ko ka khon de ka jinget ka jong phala pen khia ya pha to let ha ka basuk ngi menta le sia la to la luti la pen ki win ya ka jing suk ka jong ngim don shu ngi dong ki bas ir ngi shong ir ban let shan neng sharum ban mi na la ki jong ki yeng nei to ai bangin phai chau niu nong pen im jong hi u Jesus Christ ngin yang da ka ba shilor ho ngin yang da ka jing kit khli ngam ong bangin ngin pen khen ye ki an ki kendon ki ba la bo da ka sarkar henre ngin yang da ka jing shilor men sim nginam sha ba ka jing shap tiang kan pen khau et yangi nginam sha ba ka jing shap tiang kan pen rit men sim yangi henre ngin don ka jing nget bat ka jing shania ba ublei un pen yo pat sa sisien ya kata ka jinglong jing man ha ka emlang sa lang ha ka perthai saudong saukun sa sisien pat ya ka kot ka khia bat kata yang ngi ki banget ha u Jisu ngi la te
ban kata kum bakta kan ka brio ya ka jan kup ka jong ujisu ai ngiru da ka jingat da ka jing duai da ka jing long shlur bad da ka jing ngos kam ha ka jing yai ne ka jong ublay ha ka jing ngos kam ya ka jing ai bar ka jing isin ai ka jong ublay ngin kata ya kata ka jing ai bat ngin yang kum ki kon kristan ban yang ban minot ban duai ban kerpa da khamat jong ublay basa sisien ngi baro ru lagi de khot jong ka balang ki kashnong ka thau ka emlang ka salang ki bor senchar ki ta ki badon ha ka bor senchar baro ngin mat lem ya ka jing pin khia bat mangi ngin long kita ki bayang ha ka por ka bakom kani la pen chong nong rim ya kani ka thim man ta usnem na ka kitab jong ka Esther ka dan hari nong we bat Mordekai wo ong ya ka la da pham yang ban yang ha ka bakom kani ka por on shem not on wat ya ka jing yarap na we pat ngiru ngini ban yang hakani ka karai ka bakum kani kum ki banget hau jisu ngin yang scam da ka jing shlur bat ngin yo bangin yo mat ya ka jing job hoat ka jing job ha ka kerteng ka jong ujisu to ublay un kerku lang ngi baro na ka benta ka burom ka jong ublay amen. Lakat arsnem nga jinjar yang akila iben habang adon nga ailud hinring am yokya pun siang nga lalong marwe don banyarab yang tang kawe ka jingkermen nga dang don ladanga yokta yagi jan kop ujisu ngatip ngan sayok ya ngantur syaprang napdeng ni upalang banshem yunong penkya obanganda yokta pat belin ubod yau kumno la bantep ngatang syukta yau ngan yokya hatun dumog yanga pele ran ruhangta ngan le kumno ngakotlat timenta ladangan yokta ya kejan ko ujisu ngatip ngan sayok ya ngantur syaprang napdeng tau palang banshem yunong penkya bat kinsan ulap haidi jan kup ujisu ban ngatip ngalayok ya kumno ngantur napdeng tau palang da jing it upen kya